U Sanjay Roy, u nongshah kynnoh ba khmat duh ba shah kem halor ka jingkynnoh bat bor bad pynïap ïa kawei ka doktor kaba dang pule doktor ha RK Kar Hospital jong ka nongbah Kolkata kaba hap ha jylla West Bengal, namar u dei u briew uba la shongkurim haduh sawsyn bad lai ngut na ki tnga barim jong u ki la ïeh noh ïa u namar ka jingleh bymman ka jong u. Ïa kane ka jingkynnoh la pynpaw da ki para marjan jong u ha ka jingkren bad kawei ka news ha India, ka India Today. Katkum ka jingong jong ki, u Roy u la shongkurim sawsyn ha kaba lai ngut ki tnga jong u ki la ïeh noh ïa u namar ka jingleh bejot jong u. Ka tnga kaba saw jong u ka la khlad noh na ka jingpang cancer ha u snem ba la dep. Nongshah kynnoh u la wan phai sha la ïing ha ka por miet ha ka jinglong buaid, la ban rap shuh shuh ki para marjan. Hynrei ka kmie jong u Sanjay Roy, ka Malati Roy, ka la kyntait ïa ki jingkynnoh ba la pynngat pyrshah ïa u khun jong u bad ka la kam ba la leh ïa katei ka kam hapoh ka jingpynbor jong ki pulit. U khun jong nga um don pop. U la phla ïa ka kam runar hapoh ka jingpynbor jong ki pulit, ka la ong. U Roy uba dei u civics volunteer la shah kem ha ka sngi Saitjaiñ namar ka jingkynnoh ba u don kti ha ka kam leh bejot bad pynïap ïa ka doktor ba dang pule post graduate ha ka jaka sumar sorkar ka RG Kar kaba don shatei jong ka Kolkata. Ïa ka met jong katei ka doktor kaba 30 snem ka rta la lap hapoh kawei ka seminar hall jong katei ka jaka sumar. Ka kaiphod jong ka nongtohkit ïa ka met ïap kaba saw sla ka la lap ba katei ka kynthei ka la mih snam na ki bynta ba kyrpang jong ka bad ki don ki dak jingmynsaw ha kawei pat ki bynta jong ka met. Ka la don ka jingmih snam na baroh artylli ki khmat bad ka shyntur jong ka, ki jingmynsaw halor ka khmat bad ka rynmiang shyntur. Ka la mih snam ruh na ki bynta ba kyrpang. Ka don ruh ka jingmynsaw ha ka kpoh, ka kjat kadiang, ka ryndang, ha ka kti kamon, ka kti ring bad ki rynmiang shyntur, la ong ka kaiphod. Ha kajuh ka por, ïa u Roy la pynngat ha ka kyndon 6403 murdar jong ka BNS bad la pynngat ïa u ha khmat ka kashari Sealdah, ha kaba la pynngat ïa u ha ka along jong ki pulit haduh 23 tarik mynta u bnai. Kane ka jingjia ka la pynmih ïa ka jingbitar kaba jur hapdeng ki doktor, ki nongtrei nursing bad ki samla pule doktor ha katei ka nongbah, ki doktor rit bad ki samla pule ha ka jaka sumar bapher bapher ba la pynïaid da ka sorkar kiba kynthup ïa ka RG Kar Medical College, ka National Medical College bad ka Medical College Kolkata, ki la pynlong ïa ka jingïashong pyrshah bad ka jingïaid procession. Kum kine ki jingïakhih ki la jia ruh ha ki district hospital kum ka Bardhaman Medical College bad ka Bankura Sanmilani Medical College, da kaba dawa ban pynshitom kum ka nuksa ïa ki nongshah kynnoh bad pynkhlaiñ ïa ka jingïada ïa ki kynthei ha ki hospital.